ban nang pynïaid shakhmat ïa ka jingangnud jong ka Ministry of Education lyngba ka Nipun Bharat Mission, ka office jong ka District Mission Coordinators District Unit SSA 7, Ri Bhoi District Nongpoh, ka la pynlong ïa ka program Jan Bhagidari Events and Activities ïa kaba la pynlong ha ka hall DSEO Nongpoh. Ïa katei ka program la pynlong kyrpang halor ka phang Foundational Literacy and Numeracy, kaba dei kawei na ki mat jong ka G20 kaban phai kyrpang na ka bynta ki khynnah skul kiba dang rit. Ka jingpynlong ïa kane ka program kaba ar sngi ka long ban nang kyntiew ïa ki hep rit halor ka jingnang bad jingtip ïa ka ktien bad ïa ka jingkheiñ ha ki numbers, kumjuh ruh ban nang ailad ïa ki hep rit ba kin wan shakhmat ban ïashim bynta bad ban pynshlur ïa ki ha ka ktien ka thylliej. Ha kane ka sngi ka 12 tarik Jylliew, na ka liang ki nongpynïaid ki la ïoh ban pynlong ïa ka jingïathuhkhana storytelling na bynta ki hep rit bad la wan shim bynta kumba 52 ngut ki hep rit na 10 tylli ki skul ha Ri Bhoi. Ïa kane ka program yn pynkut pat lashai ka sngi, kata ka 13 tarik Jylliew ha District Library Hall, da kaba yn pynlong ïa ki jingïakop draw bad shna jingshna, bad ha katei ka sngi pynkut yn ïoh ruh ban sam ïa ki khusnam. Ani phi ba ha bri. Ai ka blang ki tinan tirek. To. Peit ka blang ka don tirek. Ine. Ïa la leh ru. Ine. Ïa. Ka blang ka liput sing. Pura ïa ro, ïa ka ri ba ine di ha bri. Ba ko hana darwan di su. Ha su best ka sing ka di. Go. Te kene. Kata nga apa dia? Ka apa dia? Apa kane ka blang pat kane. Bai lade na karwai song tenang song tenang ha bri ka ha bri se ba ka ïong. Ni di ong ka ha bri. Jing suri kena ki wai yang. Jing suri. Ka blang ka ha bri. Ka teng ka hok yang lei suri ong na. Ka sha ta da ri ra lei. Ka sa ïong kum tei. Ïa suri ong na. Oh. So, pa kumno? Da wer, da wer le kumno? Wala u. Che tieng ne, tieng ne. Tieng ne. Oh. Ïoh dat pat. Oh, so la jong tak ko. Tak so jong tieng mo. Oh, chong, chong, chong. Ai ka jingkyrmen, ka jaka kaba ai ka jingsuk ïa ki khynnah. Ka dei ka jaka kaban ïarap ïa ki khynnah. Ka dei ïa phi ba phin peit ïa ki khynnah la ki don ha kano kano ka sap. Namar kata, ki nonghikai ki hap trei shitom, na kaba ju trei shitom, ki nang hap ban trei shitom shuh shuh. Ka sorkar ka la khang ban ym shuh ïa ki khynnah. Ka kynmaw ha ka por ba ngi dang rit ma ngi. Phi la tuh lep la tuh khulom te la shah shuh. Ju shah, la shah bom. Mynta pat ym ju shah shuh ban shuh ïa ki khynnah. Te phi sngewthuh ïa ka jingeh kumno ban pynïaid ïa kine ki khynnah kiba rit ban shuh ruh ym long, ban mai ruh ym long. Namar kata ka sorkar ka ïaleh ban wanrah da ki lad ki lynti kumno pat ban pynsngewthuh ïa ki khynnah ba kin im ka jingim kaba beit, ka jingim kaba myntoi ïa ka lawei ka lashai jong ki. Namar kata ka daw ki nonghikai ym dei tang ban shu hikai beit ïa ka kot. Hynrei kine ki dei ki program kiba rit kiba ai jinghikai ïa phi kumno ban leh ha skul. Nalor ba phi hikai ban thoh, nalor ba phi hikai ban pule. Nga ïohi ba bun ki khynnah rit la hikai ruh ban shad. Ngi itynnad bha ïa ki nonghikai nursery. Ki bym ju nang ban khih ruh ki khih. Namar balei? Ki hap ban shad lang bad ki khynnah. Lada ki nonghikai kim shad, kumno kine ki khynnah kiba rit kin nang? Ym dei. Te ki hap ban ïa khih lang, ki hap ban ïa shad lang, ki hap ban ïa pynkmen lang ïa ki khynnah. Namar ba kane ka program ka dei ka storytelling lane ka jingïathuhkhana. Ngan ïathuhkhana lyngkot ïa phi iwei i jingïathuhkhana, bad sngap bha mo. Sa ba ine i khynnah iba ren. Peit bha sha nga, ngan ym pynslem. Ka don kawei ka kmie kaba don lai ngut ki khun. Bad kine ki khun, iwei na ki i long iba smat bha sha ki dang step. Hynrei ine i khynnah, ynda i leit skul, da wan poi sha ïing, por ba dang leit, don iwei i kulom, iwei i pencil, i rubber, bad kumta ter ter. Da wan phai sha ïing pat, wanrah shibun ha ka pla. Ka mut u la tuh lut ïa ki jong ki khynnah. Tang ïoh lad u la tuh beit une u khynnah. Kane ka kmie ka leh kumno ïa une u khynnah? Nyngkong nyngkong ka sngewlehraiñ ban ong ba une u khynnah u tuh. Hynrei ka pyrkhat pat, lada ngam leh ei ei, une u khun jong nga lashai un sa long u myntuh. Da ka la ïathuhkhana kein ïa uta u khun ba ka ong ba, ïathuhkhana shaphang jong no? Ïathuhkhana shaphang jong u nongtuh. Uba hadien da la heh la san, u shah sdien phasi halor jong ka, bad ki la shna ïa ka dieng phasi, ka dieng phasi ba tip ha buh sha jrong. Bad ka kmie ka don hangta ban peit ïa uta u khun ba un shah sdien phasi noh, namar kata ka kam tuh. Te kata ka kmie ka la ïathuh ïa kita ki khun ba uta u briew shuwa ban shah sdien phasi, ki kylli ki nongsdien phasi, ki ong kumno, kaei ka jingkwah kaba khadduh ka jong phi? Phi kwah bam doh, ngin ai. Phi kwah dih umsoh, ngin ai. Phi kwah kano kano, ngin ai. Hynrei uta u briew u ong kumno phi tip? U ong em. Katba ong ruh kyrngah khlieh u ong em. Ngam treh. Ki ong kaei pat? U ong nga kwah ba ka kmie ka jong nga kan wan hajan. Na, da uta u briew, uta u myntuh ban shah sdien phasi, u khot ïa ka kmie hajan, u leh kumba doh, hynrei u tait tbut ïa ka shkor, ai jingeh bha. Tip jia ïa uta ka kmie, ym don shkor shuh shiteng, u la dait uta u myntuh. Balei u dait? U ong ba jin da la ka kmie ka jong nga ka hikai ïa nga, naduh dang rit ba ngan ym tuh, ngan ym poi ha une u dieng phasi. Te kita ki khun jong kata ka kmie, jong kata ka kong, ki ong mei, ngin ym tuh shuh. Mei, ngin leit pynphai noh ïa kine ki tiar ba nga la shim na ki paralok. Ngam kwah ban shah sdien phasi. Ngam kwah ban ïap da kaba khlem akor. Hynrei nga kwah ban leit pynphai noh ïa kine baroh jong ki paralok. Nangta pat de, sa ine iwei, ki don kita ki ar ki khun kiba thiah beit. La kyrsiew i mei, la kyrsiew em ita i mei. Ong khie noh, khie noh, ba hap leit skul, hap khreh skul. Ita iwei ong em phi mei, nga dang san thiah, ap sa khyndiat, ap sa khyndiat. Ong ta. Te i kmie la ap khyndiat. Te da leit biang ine la sngewkhor. Ita i khynnah i la sngewkhor. Te i leit biang ita i kmie. I la khynñiom biang, la liet ïa ka nep. Ong khie, khie, khie. Ine em kim khie. Ap khyndiat shi ap khyndiat. Ki leh jai tuh beit kumta. Ki tip ine i kmie i leh kumno. Namar i dei Khristan. I ong ngam lah shuh ban hikai ïa phi. Phi la kham heh. Shim noh da ka Baibl. Bad ki la shim ïa kata ka Baibl. Ki leh kumno phi tip? I ong plied nangne. na ka Proverb ka lynnong kaba 6, naduh ka dkhot kaba 6 ter ter. Don aïu hangta? Ka phah pule kawei khun ba la kham heh. Bad u khun u pule shaphang jong u dkhiew. Wei uta u dkhiew i dei ki jingthaw brit bha. Te ba par sharum shaneng. Bad hangta la ïathuh bha, la ong kumno. Ym don ba bthah, ym don ba hikai, ym don nongïalam, hynrei u tip kumno ban trei smat. Kim ju ïohi dkhiew por tlang, ju ïohi dkhiew por tlang. Ym ju ïohi, ïohi tang por lyiur. Balei mih dkhiew por lyiur? Namar ba ka dei tang por lyiur ba ki lah ban lum jingbam, bad na ki lum jingbam ki rah sha sem, bad na ki la rah sha sem jong ki, sha ïing jong ki, ki shna jingbam, bad myntlang kine ki dkhiew kim ju mih shuh shabar, namar ki tip da mih shabar long kumno, khriat, namar dei jingthaw i brit em, i brit bha ito, da khriat i ïap noh. Te kim ju mih shabar ha ka por tlang, ki don beit hapoh ïing bad ki bam ïa ki jingbam kiba la kynshew ha ka por lyiur. Te kane ka kmie da kata ka jingïathuh khynnah kam ju donkam shuh ban kyrsiew ki khun. Dang step kine ki khun ki la khie jot, la khreh skul, la mareh sha skul, bad ki la long ki khun kiba larkam ha ka lawei ka la ar ka jong ki. Phi ruh kwah ne em ban long ki nongshong shnong kiba bha? Kwah ne em ha barit? Hooid, kwah, kwah ne. Kwah ne em? Kwah. Baroh khoit em? Hooid. Te sngap bha. Aïu ki nonghikai ki hikai ïa phi, i mei i pa ki ong ïa phi, long ki khynnah kiba smat, ne, ki thiah dang step, bta ka khmat, shut ki bniat, nangta sa phong uniform, sa wan sha skul. Bad wat ju ïathuh, ïohsngew ne em? Haba leit sha skul, ym dei ban shim jongno jongno. Shisien phi la shim i barit ruh, ka mut phi la tuh. Bad ynda phi la sdang dang rit ban tuh, ka sa jlei ka jingtuh haduh ban da heh, haduh ban da san. Bad kaba kut jong kata ka dei kaei? Ka jingjah burom. Namar kata ban pynlong ïa ki khynnah ïa ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew kaba bha bad kaba don jingkyrmen, ki nonghikai, ki kmie ki kpa, ma ngi ngi dei ban shim ïa ka sienjam.